Abangayan hasurog ba ngayon iapi pidon ban uayu pidon ban si arngot si para pialen jilek syahadai mangana bon sao nganan ngapet lai shirkai rukum yain la rukum phang ani jakin dong kinh thế mình na kia làm hot ba ba tay kia kia bằng ha phần yo bên bên y băng shin rang ani ki nang hang apam na do ni we i we hin jonga habayai na i ba tamba i shet kela iyo yani upam biang pisa ikra lai lum lai wa iyo bate mentar way ubanya dah kalibha kide ikul fa